Saisian pat ling bajong ngani kasdam. Ai khublai ya phi wei ki parabangat ki ba ye ki parlok perjor. Ki nong pet ki baju ya pet ye ka program kapala wanlam shapi de Good News TV. Ai khublai ya phi ka kerteng ka batyang ka badan botam ka jong try bat unong penem jong yu Jesus. Kasdap ka basuk ka bakaman na kamta jong phi baro. Ai ba kani ka sngi kani oban long ka sngi ka boblai unyo ye ka ban yalam bat ban kerku naga benta kajing em kajingi bat shwa bangin sedang ye kani kasngi ngakwa ye kaban yalam ye kajing mut ye kajing perkhat kajongi ling bajong kani kastam na kashiti shki hebru karanong kabalai kadakhat kabakhat san ki kintien ki bangin ye puson kani kastap kilong ki kintien ki ba ong kumni kat badang ong menta kasngi lada pinyo sngau ya kaktien jong to wat pen e ye ki dok nut jong pi kumbaha kata kajing pinki bitar. Prabagan biye ngakwa wan ra iwe jing thu khana ling ba jong kani kastam ngam tep phila ji os ngau ne em ye kani kajing de thu khana shaphang kani ka tiu lalingi pepshat kani ka tiu lalingi pepshat kani kajing ye thu khana ka ya thu yangi shaphang ka ta brio kaba la de ban let shakata kajing shat henry kabala bu teng bat kabala le lengat ban let kata kajing shat nani kata jaka ka baka kadi ban let ban shat kala bu teng bar kala le lengat ban kre bat kata kajing bu teng jongka baka jing le lengat ka jongka hadu bakala poi ay thu yang hadu baka ta ka briu kala poi kata ka lempung ya shat ondala wai kata ka program baro para banget bi kajing bu teng bun sien ka syukur bat ka penduk nong ya ki jing mun bat ya ki jing thumu baro kumba gani ka tiu lalingi pepshat ha ka jing sngo lingat ka jongka ka jing bu teng jongka ban kre ka jing bu teng jongka ngan sale pausi kata ka jing bu teng jongka kaya lam ban poi ya ka ha kata ka jaka leni ha kata ka lempung ya shat onda hadu balawai kata ka program ngiru para banget bi isudan si bun ki ka jing em ka jongi ki mangi bu teng ngile lingat ban le ngiyai bu teng na kawai ka por sa kawai pat na kawai ka minute sa kawai na kawai ka kenta sa kawai pat ka jing bu teng bun sin ka syukur bat ka penduk nong ya ka jing mut bat ka jing thu baro menta ka sngi le no ya ka badai bat ya ka bahok ladang imut ban sedang thamai ya ka jing em ka dei menta wat ong lasai nama lasai kam juan yudan ka kentien ka ba ong wat ju ai ba ka jing bu teng kan syukur ya pi para banget bi ngi im bat ngi ya bat ublai dei menta ka jing don jong ublai ka ba don bat ngi dei menta hatu ka jing kali ka ba mi ngila ju pet jengai penban na ublai hatu ngila sedang ni em aga jing em ga jongi banwat ya ublai kadan ru skawai ga jing kali hatu ngidon kam ni em ya ga jing em kidan sibun ki jing kali ga jing em ga jongi ki bangi ngewat ngidon kam ya ga jing start ngidon kam ya ka jing bit jing biang ngidon kam ni em ya ka jing kwat jing kya ngidon kam ni em ya ka por ya ka bor hatu ngi kemen kata ka di kali hatu ngi kemen para bangit bi mo kwa man pen kan mau yang ngi kan ka step what I baka jing bu teng kan syukur yang ngi ino ye ki jing long barem petno sya ka bat mai ino ya ka ba menin bangi ngi em bat ka perthai bat ki jing sngoba bat ki jing thala jongka henry sedang menta ka sngi banya bat ublai syakalawai ka batamai kamdan ka baslam ladang ikut jingmut ban sedang tamai wat sya ya ka jingbu teng kan long ka parlok jongi wat ong menta ngadang samla ngadang don sibun kapor ngan sapet ondala don no ngalai don la ka jong ka yeng ka sam ngala don la ka jong ki khun ki ti para banget be kapor kan poi
kabakut hau kena lani hau samla. Bat kata kabakut kan labet ya ubah kumnu ru. Ki para banget biye ki parlok nong pet baro. Kajeng em kajeng i ngi judan ye kani kajeng bu teng kam tam lele kajeng ye dei kajeng i bat ublai. Kam tam lele kajeng ye dei kabakan jaman sim kajeng i lambat u. Kam tam lele kabaye dei kajeng syakri blai kabangi de ban ai na kamenta ka buram kajeng blai. Ngi judan kajeng bu teng ngin salet jeseng ondangi la kam samla. Ngin sa syakriyo blai ondangi la rangba ngila don la kajong ka yeng kasam para banget ba it kamangong yapi kapor kan poi kabakut la kalong hau kena la kalong hau samla bakata kabakut kan labet la kumnu ru ublai ukwa yang abat yang ngi menta kasngi sedang ban yat bat u sno au yat kajing don jong u da shisha pen tikena baki don hau ki baro kat kabangi kwa ngi don kam. Para banget bait kadon kaktien ka jong blai kong klamanga pimla ban le ru em. Hatu ka jing em ka jonga bat ka jong ngila mo ban yat klam blai. Hatu don mo ka jing em ka jong kabangi ngilong kumne kabangi ngilong kabangi yo kabam dei de kijing ka jing kirku ka jong blai. Para banget bait ki parlo ki para jor baro kabangi don baro kabangi ngin sayo ru kini ki baro kat kabangi kwa bat ki bangi don kam hatu ngila ni em da shisha ban pinti kena bakini baro ki dan hau tau blai obala tau ya kan ka men bat ka men sim jongi shisha ngilawat ye kijing don kam jong kijing em ka jongi na kapor sa kapor henry menta kasngi hatu ngila ni em ban syam ba baro kita kibangi kidon hau blai para bagit bi ki parlo ke perjor wat sha bakata ka jingki bitar ka jong blai kan lap yangi namar kalong ka bas ngau trim bat ka bas ngau shit kai shikadai ai ba menta kasngi mentahi ngin rai la dangin jet ban yat bat ublai nagani ka step bari ka jing em ka barang sa jongi baro bari ki baro ki bangi dan kama ka jing em da ka bangi tikna makini baro ki dan u nginom yat ki bakan ja pertai en rai angin sedang no menta kasngi menta ka step nginom bu teng ya ka jing em ka jing banginom sya ba ka jing bu teng kan syukur yangi namar kalong ka bas ngau trim bat ka bas ngau shikar syirkai shikat dai ladang idang yai bu teng ela ka jong em ka jongi ublai un kerku ublai un yarap engiling ba jong ka stam tengin pendam ka jing duai ablai bu pa jongi ba beneng melong ma me ko kan rahat utrai jong ka men bat utrai jong ka men sim ngis ngongu ya me ablai ma pen ken mau engiling ba jong ka stam ling ba ni jing slok na ka ktien ka jong ma habangin sedang ye ka sngi ko kan rahat abangin ya ngin pendap iki kam iki jing trai ka jongi kabab kan mau yang iko kan rat balaringi dia ban sno hamengin sno menta balaringi dia ban syanya hamengin syanya menta balaringi dia ban IT hamengin IT menta ko kan rat banginam sya bagani kajing bu teng kan yo ban syukur yangi bangila ban pediang ya makum nong pen em kajing kajangi menta ablai ya rap ko kan rat kerku yangi leng bajong ni kasni ngin la ban ya lambat me hasenda bat me lam gani kasni kisni banawan baro sngo blai ka bangu kajing ting jisu ni duai amen.